Exodus kelenong ke balai, ngin sedang nak kedekot ke ba ningkong. Ngan puli kini kikintin kumbaki dan hagan ni kedekot. Ti Moses uladang up ya kekenhun u Jethro uktau kurim jung uba ulingdo kari Midian. Bat ulayalam ya kata kekenhun syalendat kari khalau. Bat ulawan syaulum ublay sya horeb keny. Nakikintin kibadan hagabashwa jong kanigat khot kebeningkong. Niyo ya kakerteng kebatmai ya kabalaai ya uktau jong Moses kakerteng je thro. Katba habangi kenmau haglenong kebaar kadkhot kebakhat pra. Uktau jong Moses ngitip dakakerteng u Reuel. Tekumbang ilai keren hak tukal nong kebaar. Tekumbang ilai keren hak tukal nong kebaar kumtu ba kani kekhana syapang jong Moses kandai kebalawan naki arteli ki telong hakaba katelong kabang yo puli kelenong kebaar ka ai da kekerteng yo ni uktau jong Moses u Reuel bat kani hang ni mentabak de ngiyo da kekerteng Jethro. Da compare da kia pher mengna kita kerteng ru kimut hi ya ujo ubrio. Bat kajing scam ha kajing edai ujo ubrio kalong. Bahang ni ru akan dikhot ke banikong lapen ithu yu baulong ulingdo kari Midian. To kata ka kalong ka benta ka baningkong. Te ka benta ka bah pedeng jong ni dekhot ke baningkong. Kayet hu ingi hang tu ba Moses u layalam ya kata ka kenhun sya lendat kari khalau. Hang ni ngyo ya kajinge pher na ka ke ba ngyo puli hashwa bu Moses unya shem ya kitu ki hun kenthei ki jong uji thro. Hang tu ngyo ya ka benta jong kajing up ya ka kenhun lang brot day de ki hun kenthei jong Jethro. Bat menta habu Moses ulawan ban syong ban sa haka ying jong menta pat lalong Moses ubalek ya kaban yalam ki kenhun lang brot ya kaban besaba miki. Bat hang ni ka jaka lapanan kam dakani ka kentin sya lendet kari khalau. To kini ki kentin lendet kari khalau ki kham shem shitom yangi bangi suthu nomor gidan hang ni la ka jong ka jinglong jingman jong ka jaka ka puta ha ka bayi nujor bat katai syatai syaka ri Palestine. To syangi syani ladangi ong lendet kari khalau kadai bet syatai syalendet hindai fikalong ke jakalum kemut ladakani ke khalau kadan jakalum kalong bet syalendet jong taulum. Kata kalong ka ke ba ni perkhat kum ki khasi namar syani kalong ka jaka kabalulu. Tin rei kat kum ka jinglong jingman jong ka jaka syatai spori Palestine. Kari khalau kam dei ka khalau kum bangi sungthu mangi syani Henry kari khalau ka bobo kentin handi kamut yaka rishyap. Di sisin bapanan kam dakani ka kentin sya lendat kari khalau kamut syatai sya bakut sendon kari syap ha kaba ladon ka jaka kaba ki phlang kimi bat kiwei di kijingthung kilayemi bat kalong ka jaka ha kaba kadon ka kabala balong ka jingker khu yikimrat ane kibriu kibala ban poi syakani ka benta. Bat ka jingkedau yakani ka benta syalendat kari khalau kalong ban pen ba Moses poi syak jaka ha ka bala bandon kidieng kibarit ladi ki khalau bunyap kibarit bat ru ka jaka ka babit ka babiang ka badon ki phlang na benta ki langbrot. Bat ka bapun kut yak tu ka dekhot ka baningkong la bu kentin dau bayat hu yakni khana
bau Moses ulawan sya ulum ublay sya horeb kany. To kini kilong ki jingban kentin hadin ba ubay tu iya kani khana uladep tip ja ayu haka jingim ka jong Moses. Bau buk hang ni da ka kerteng ulum ublay sya horeb kany. Namar ha ki lenong ki ba ngin say puli hadin undi ulum horeb udehi ulum Sinai ha uba ublay upinyo ho Moses ya kish hukum tiya katang inu pa ya keren benta Hendrei kaban ya day bat kani kalanong kabalay kabangi nya puli sini syarum kalong ba ha uni ulum ha badon kani ka kalau lenong lani kalau penyap bahang ta ublay uyo ya kaban ya keren bat u Moses tiya kata kabenta ngin empat UEAA na kani kadkhot kabaningkong Hendrei ngin sa UI hakini ki benta ki bapau shedin to hadu am tu shwa yo phidani ai ban rap na ni bat kan tho itu khat baningkong to tang ban shu ya ban rap mo ka e ka ba pla ong ka banin kong shwa ka ni ka kitab Exodus la nang ba lai ka don ni tu kitab yong ka jingkhot yo Moses ka ni ka tin ka jingkhot yo Moses ka pen kan mau yang ya ka kitab Genesis ka ba blay u khot yo Abraham uskla Abraham kamut mentah kitab Exodus ka ni ka jingkhot yo Moses But biang ikan mau ba Moses udah uway na gikun jong kalong yeng libi. But menta kani kalong yeng libi kamdai shu ubriyo kala de kajat benriyo ne katran. Lane kawai pat kajat benriyo hapo kajat benriyo Israel kabla roi. Kani di kapateng kabahatin ba kaba im hari Egypt. To hakan khot kabaning kong ngilap ini gentin ti Moses udang up ya kaken hon. Kini ki kentin ki pen kan mau ya nga banwat ya ka bangin perkhat ya ka background ko jong Moses. Hagalenong nga baar kad khot ka basipho bat khat we ngira sudah pudi ni episode bula dep. Kaya thu yang ni ba Moses hadin bala penhe pensan ka kmi jong ulalong khna lale yalami sheyeng sim. Bat nila ban ong bakarta ka jong Moses na ka jinglong khna tat hadu unapoi karta bon phet no soj ngari Egypt im hayeng sim kata nila ban ong kadai gerukom im kabapahu kadai gerukom im kabalong halor kadai gerukom im kaba aram ha la ban ong im ya gajeng im kum ukun im hi henrei inda phai pat chane galanong gabalai khat ban kong ilap ba Moses udon na Midian but lingba kini ki ar lagi lenong ba ar balai ni so tho ba Moses Midian ulong tang unong we ulong uriu madan bat gajing poi gajung shar Midian jari Midian lu kada gajing pet re Exodus ar nong ar kwe aku ar gait kwe kata gajing pet re gajung Moses nila apa dong ba ulong tang unong ap yakikan hun thau kurim jong hari Midian to sagoi ka panyi yo orang ne Jithro kani kadika kerteng ka basisha jong thau kurim jong Moses la ban ong ka personal name ko jong larang ipet ya ka Exodus la ka tra ko la mention mene ngilap ya ka kerteng Ruel imat kani ka kerteng Ruel ko mal ekran do sakmat ngaban yang sai sien ka tribal name ka kerteng jong ka than ka kerteng jong ka jat jong ka genja ro ka jaka ka kerteng ka pichisha ka personal name hi jong thau kurim jong Moses hanging is tho de vijit tho ni ka jing ong shalendet kari khlaw ban ni khat nga don ban ong gumne kalong ka jaka le si ka bajngai ka jaka ka ba khampaji naga shnong tani naga jaka ba ki briu ki poi henrai ka ni ka riklaw ri hari Midian ngide man so tho biang kamlong ka riklaw kum shini sheri nani shaka jalla jongi shari kasi ka badan da ki dingmen
kabadan da ki jingjar ngam ki kenbat ki bapher te imat kani kari klau ka dei be ke jaka ka bakham paji kabadon ya ka jing mi jo ki kenja plang lani ki kenja kenbat lenong bat kala bande ro jaka badon ki kenja wa du ki barit ki bala ki jingri lawan yo omdi kala ban long ru ka madan ka bayar ka batur khom ka badan lenong ki jingni plang ani kala ban long ru kenja ranap luom ka bami plang ateng kani ka baka kabawan to abai dai pat kani jing ong lawan su luom ublei su horap ken kini ki kintin dia thu ba Moses ulai ya kampaji na ki jingri na ki kan hun ki bau up bat lesi ulai ban kieu shau sentai luom ubadan hajan jong ta ka bagi jingri ki jong u kidan bat hang ni ngila ban ong bau de luom ha ka ba don jaga jinglong ka bakenja ka don ya ka jinglong pengat snautanat ka don ya kata ka balong shong blei ka don ya kata ka shong kun ka don ya kata ka snau phien kani ka dei ka dak kini gidei ki banga snau wan perkhat hawa perkhat ya kata ka jingong ulum jong blei mod ukham long karpang hawe dei ba pangkani ka karteng horep kain kup tu mobil ong menne ki tolong jeng tip ki athu ba uni Moses liban kiu hi ulum ba khot karteng horep uni ujo ulum la ong ki tolong jeng tip banaka wei pat kaliang lani naka wei pat kaphang la khot karteng yu ulum sinai kini kide ki katukat ni ki banga don ni kaban ya sam hakani ka benta jangan ni khot ka ban kom So kan dia imat ngin hapan ya penbet ka tu kan mo. Reuel kanam dei ke kerteng jong katrai. Kata kalong ka ba bakla la sai dengi ya cita namar ba. Kidon ka tu kan ni commentary pareng ki ba punya cita ndai kam yang kan ya. Uh, kumbang la kado benen apa sedang. Ba kini ki yang bet ya ka ban tu ki artli ki telong jing ya tu ban bu jingkan mau ha ka bai dei batu Moses. To ka baat pade ka jinglong jong ka geografi chatai. To kila bandon hateng ki balong lum, ki balong them, ki balong madan. Hendrai ke jinglong jong geografi pade ka dei bet ka kinja risiap ko batar khong bet kim to. Te la da dei bekidon ki wa duoj te kan shem shitom na marba kadi ke jaka ka batar khong lupa. Te na ki ai ki bangi yo puli kan ka khot ka ba hai gamut banong haka lenong ka ba ar kajaka tongum kadai be tu ko badon ki pukri ki berarti bat ki ba long ban tong ya ka ban basa ya ki khunang brot tegani ka khot ka baning kong hi la bangi phai bat ni pe yang ni nyo i be ya ka tu ka benta ka ba yathu ya ngi ba shanu ya lam ya tu kun hunang brot bat shanu upoi to ka ai ba pi ong mentan ba imat Moses u don kham hapaji nakili ki langbrot ki ba yalam to shibanta kala pandon kata ka jingmut namar ba unong ab langbrot isya kata kari Palestine ulong ubaya dakhmat bat kilang brot ki buat nadin ti ujgai ni ucan te kata tingim nang ya kaban om Tindray long ka jing yalam leti ke jong ui kilang brot u yalam chaka chaka ka bala pan biang yeki banyo yu plang baki ken bam kat baki sumbit temu u la bandon kam hapaji kuma pipi ong